Ka Rangdajied United FC Klayora ya ka nam la do ka Meghalaya State League Trophy hadian baklala peliem Syllad ya ka Clear Mauli Youth Club da Iwela North ha ka junior kun final ka balong SSE Stadium Shillong ha ka khat nyau terek jeliu kani ka dei ka sian ka ban ningkong ba ka Rangdajied kan yo ra ya ka nam la do hadian balarem Syllad South Nam Menshwa kani ka shigol ka balayo thep ka Rangdajied ka lawan tang hapo khandai minute balayat ka jingya khun bat ya kani ka gol la thep da Wanlamsuk Nongkhlaw hakmat upat ba Nongkhlaw ubawan sakhi bala pendap smam ya ka madan ki kenram kilendan ki bawan sakhi ya kani ka final ki kenthop ya Deputy Chief Minister Sngyaw Bhalang Dhar Advisor Jong Chief Minister Hamletson Dotling Additional Chief Secretary Dr. P. Shakal Ahmed, Deputy Commissioner ka East Khasi Hills Kong RM Korba, Secretary of Sports and Youth Affairs Kong R. Syllad, bat kedekot nongket kam jong ki club beper ki bayaso bat ka Meghalaya Football Association. Ka Clear Mauli ha ka basdang ka jingya kun kam shem la le kai bha bat kani ka pelong ya ki plia ka Rangdajied ban shem kabu ya ka jingduna ki nong up basadian ka Clear Mauli kham tam da ka sur ya le kai ba itanat uban san bha khong sdam bat trimiki lamurang dei hakum kani ka khap kalami ka thro na u up borlang kurba ha basan bha khong sdam ha ka kut nong up goal Wanlamsuk Nongkhlaw shem la penle no ya ka bol ka bla penbo bha ya u bat ula thep ya ka gol ka ba unang up ka Clear Mauli shem la kerda ya ka bol ka kenhuan jong ka Clear Mauli bat kipat Nongkhlaw kim shem la do mensiem bat hadian ka ni ka gol ka jingya khun ka la shongshet bat thnam bat kala yoru katu kat ni ki kabuk siar henrai ka Clear Mauli kam shem la ban kala sha ka gol da kani ka nam job ka Rangdajied ka layo ra ya ka song sanlak tingka bat ka Clear Mauli ka layo ra ya ka song lailak tingka u donla ding do jong ka Maulai SC ulayo ya ka khusnam golden boot hadian ba ula thep khatsan gol ka Rangdajied ka layo ya ka golden glove balayo da unang up gol jong ka ubanshan langston bat ka golden ball balayo da utrimiki lamurang Two under 21 players in the team. So congratulations to Three Lamurong.